Te kat haduh mynta ka por 9 baje mynstep, la ïohi ba hangne hapoh Lairyngoo ki kali kiba bun ki la ïa poi, bad kaei kaba itynnad ka long ba ki kali ki kohnguh ïa ka jingpynbeit jong ki volunteers. Haduh mynta kam pat don kano kano ka jing overtake lane ka jingshim pass. Lada ki kali baroh ki ïa kohnguh, ki ïa bud kawei hadien kawei kumne, ka don ka jingkyrmen ba kan don satia kano kano ka jingsahkut kali. Ki don ki bynta ruh kiba ki la ïoh ban parking, ki jaka parking ki bun bha, ngi lah ban ïohi hangne kawei kata ka surok. Kane ka surok kaban kham sharum, ka dei ka surok ruh kaba leit sha jaka parking, bad pat la bun ki kali namar kiba bun ki kali ki la ïoh ban rung sha ki jaka parking. Nga khmih lynti ba kane ka jingïaseng synod kan long kaba heh bha. Namar nga la ïakynduh ïa ki para bangeit kiba napoh Jowai, napoh Mihmyntdu, kiba la wan sha kane ka jingïaseng synod. Don ruh kiba la wan napoh Ri Bhoi Synod bad kumta ter ter. Bad lada baroh, kum ong ba sa shisien, lada baroh ki ïa bud beit, bud lynti kumne, kin ym ïa kyrkieh ban ïa shim pass. Lehse kan don ka jingïaid beit jai lynti ha kaba ïadei bad ka traffic, kaba ki paidbah kin poi ha ka por ba biang ban beh sha ka jingïaseng. Lehse haba ïaid suki kumne ruh ka lah ban don ka jingslem kaba lai kum saw minit, te kim dei ban ïa kyrkieh. Dei ban bud beit lynti kawei hadien kawei ka kali. Ngi la ïohi ruh ba ki volunteers jong ka balang, jong ka Presbytery bad kumjuh ruh na ka liang ki police ki la ïatrei shitom ban ym shah ïa ki kali ba kin ïa overtake lane ba kin pynïeng kat haba ki sngew mon. Kat ka daw ki paidbah ki ma pat poi shapoh Lairyngoo kin ïa bud lynti ïa kaei kaba ka balang ka la pynbeit. Ym pat block, ym pat block, ym pat.